practices. Ban ken mau burom ya ka Lyngkhuh Sngi ka ba pra phusau Jong Myllung Soso Tham u nong thok poetry ba pau nam ka KHASI Author Society harengkat ka jingitre lang bat ka snat trekam jongka na ribhoi kala penlong ya ka program sa ken mau haribhoi college. Hagan ka Sngi lawan Malaysia mentalang da u MLA ka nongpo uba Meryl Bonds im kum u kongsan ringkat ka jingidon lang jong uba WK bla uba day u secretary jong ka Ribhoi College governing body lembat kisam la pule bat kiwei. Haga jingkran jong u ubas im ula yero shikat day ya ke jingtre shitom jong ka seng KHASI Author Society ban penlong ya ke ni ke program ban le burom ya Myllung Soso Tham ya ubala ken ba uday uway ni kinong thok poetry bat nong thok kot uba kampau nam haka thok katar KHASI. Isong sarong halo jong kani begidon ya ki disi council berher midon ki hima, midon ki ilaka, midon ki rai, midon ki rambut senong, ki berpet, ki berkmi, ya karkom penyak senong, karkom jit rambut senong, karkom sensal senong, bat komentar cek. Bat misno komen, ba kadisi council bat pening kijing ki bubun, kijing dona bubun kita. Dan dari yang kini dah ngelak penek besar. Karat